Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ha kasngi ba arjong katayo kaseng kinong sumar dawai kasinela kalayo ban plipat ba ano ya kerensan ha kababaro kinong sumar kinwan da rutin banyo bakin sumar ya kejingpang ba pher ya kabalatip ru kum Meghalaya Traditional Healing Clinic nongston ya kabalatay batshna ha kawe na kijaka po jong snong nong Sopian West Khasi Hills ya kani kijaka sumar layo ban pliru da uba HM Changpliang advisor jong Sorkar Jila kum Ukongsan Haka jingdon lang ru uba Macmillan Bersat MLA Barim ke Nongston Haka juga puar kum uko chairman ke Meghalaya Economic Development Council ke Sorkar Jila Haka jingdon lang ru u Dr. JP Lingdo Senior Scientist na ke BRDC u Dr. M Nongrum DNO Ayush u Balawan Mi Khmat na ketenat DMNHO West Khasi Hills u Sodar ke Shnong Nong Sopian uba S Waklang uba S Nongrem General Secretary ke Seng Nong Sumar Dawai Kasinela Bat Kiwe de Ya katay ka sumar lashna bat tailing ba ka jingyo ya ka jingyarap na ka Bio Resources Development Center apo Shillong ha ka mangtingka ka ba pralak tam. Shushu lo ongru ba kumba long menta ha ka ni ka center kidon artli ki committee ki ba pet ya ka baningkong ka management committee bat ka waypat ka de ka sub committee ya ka balatip ru kum ka technical committee ha ka ba ka sengnong sumar dawai kasinala kalathung. Re kan yo yakini ginong song dan Sopian Brokowe. Resolution interest of the OP, but it could be a management committee for Renka. Kerpang ya i Dr. Juni Lingdo ibalong senior scientist kublai kong daga jing ai jing keren jompi ilala bangin syempang kato ni ki kam ka sorkar bat ka office jompi kalale na ka BRDC kumjo bat i officer jompi Dr. Wan Sansuk Nonglight research associate lengba jongi ki paitba kini ki nong elam jong ka seng jong ki doktor ngasoban kentu ba ka BRDC kalale ka kamba bagala seng kala ai kat ya kan ka building hang ni ka ba syongdor pralak tangka ba ka pralak kam dei ai andre ka ba kongsan ka dei ka jingmut haba ai ya kan ka ying ka banging ila pli matasi lengba ka office BRDC ka dei ka lat ya phi ba phinya yo ya ka jaka ban sumar ya kita ki nongpang bon sin haba piwat ya kan jaka bat pentia ya ki nongpang kaying jongpi ka di ying trap don lang bat ki khon ki seo hangta om lang ban bo ya ki nongpang menta bila yo ya kan ka jaka ban bo ya kita ki nongpang ka bapila bapinwan ban ai ka jing sumar haba ngaliat hapo ngalarung hapo kan ka ying ngalayo i ki dawai shrek kila penyeng kita ki dawai hang to hakarek ngalakpet iki tu ki dawai latho iki tu kajingmut jong ki dawai bakane kadai ka dawai sukpo kane kadai ka dawai bi kane kadai ka dawai abayo ka pangsini kumta ter ngamlaban muddur baka jing start ka jongpi kala poi hadu ka tauko bakane ka jing syempang jongpi kaba ublei ula ai hapi kerpang kaba pilala ban penkelai kata ke jing start jong pi haki dawai baki pai ba kila shania teli bandi ya kita ki dawai bat kila yo e ke jing penkia na kentu ya ke BRDC ba kandang ai shu ya ka khti ka mon ka diang bandang penyar bandang ai de ke jing sempang ke jing start jong ki hakine ki parlok jongi ki batrang sisa ban tip shu ban yo shu ya kata ke jingsta tinginge lomba kan ke jalang jongi ke department planning bat ke BRDC kanang ai shu ya ki jingerap haki kenja machine haki kenja technology ke jing syempang ke jing start ke batmai lese
Banlang ay ka training ya kini ki doktor jungi kenang Aduh, jong kaseng ke jong pi, ima osar walang. Ikran mene baka jing sumar, ngi ki beriung ide tang kinong sumar, henrei uba penkia bat udai uba najorong. Kakti nong wei kong kumno pitep. Kiong when logic is finished, spiritual begin. Kiong balada kalat kalenti ku jingi kalakut no, ngila pasang mat pak sumar hasulong jem, sakahuti jem, sabelur jem, sadeli jem, habakut wan paying pitep lam no, hab pay jong bulay. Kamu ni perlong nong tau, the last option. Nga sudai baik ke jingkiran jong Presiden Rangba. Kepak tinong wei kong, when logic is finished, spiritual begin. Larangim ya kenu jing lagi jukan mau yo bulay. Ki Kristan nigin ganok nugi kenhun. Laragin yam kasih, kini yam Kristan nginget je kata. Pakai jing sumar jong ke doktor kalong, ka jing sumar ka jing tunkia kedai jong pada jong. Te kentang ya wai. Ngasih ngobrol boleh kerpang, ya ke BRDC kepala wanrak ka kini ke projek. Ngai boleh kerpang, ya ka management committee jong kani jong ka seng jong ki nong sumar doai kasih jong ka thain ka jong. Pagila petri kam hok ya ka ba ka BRDC kal ai. Panagaliang jong abat chief guest. Ngin pasang ban kendu pat kinong elam. Ngin pasang ban kren lang yung chief minister ban rap lem tak infrastructure. Jong kani ngatai jin na ringi pro angun ngin kren ngatai kum iwei ban ya don mental lem bat pi nagaling gaman kanirap. Te tang ta kitin